Sai sen pat ni pedang song bhai phi shagani program jong Good News TV one ban mani hakabin yo bangin mani lang yo blay bangin yo ban pusan ye ka ktin ke jong blay lingba jong ngat step kani ri gat singi ba saw jong ngat tayo bangin ngat skam bo blay la yo ban don kat lam ban ni hakini singi balale ba unum inoro ye ni hakini tayo baro ishtayo ai ko blay ru ye fi be haka kerteng ba thiam tam ka jong try bon nong pen im jangi Jesus Christ kabanta na ka ktin ke jong blay ka ba ngal pen shong nong rem ye ka bangin yo ban pusan lang hakan ga step ka day na gospel ka jong Lucas ka nong ka ba san ka de khat ka ba phra ka gospel ka jong Lucas ka nong ka ba san de khat ka ba phra ka ong kum ni ti u Simon Petras habolui I ya ka ni ula dem krup haki kho siu jisu bat ula ong tu khilit no nanga na bangalong ubriu ubapom tu khilit no nanga na bangalong ubriu ubapom kini ki kentien ki jong Simon Petras kini ki mami na ka dot note ka baula snow si shishai la ki jong ki jingle bat kata ka jong snow si jong u kalapen khai ka jong snow le ran ho ya la ki pop tang ba ka khem sangye tang ha ka jong snow le ran henry la snow ram ru ya la ki jong ki jingle bat ka jong snow ram ka jong Simon Petras ya ka jingle ka jong u bola de yo jisu ka mo ngamal ban ong ka baula len no yo jisu ka de kata ka jong long ka ba la penlong yu uba un snow ram ya la ki jing bakla bat ulawan ban ong shisha yu khmat jong jisu la ong to kill it no nanga na bangalong ubriu ubapam uyo I la di ba day hok shu ban yo ya kata ka jing mahap ka jong jisu bat ula snow ram shisha ya la ki jong ki jing bakla ki jong u ban nga ong yu fi kamlong ka basuk ya ka bandan ya ka bukum ka ni ka jinglong ka jong Simon Petras namar baro nangi ki breu nim kwa banyo I yela de ne bakiwe kini I yela de haka bukum ka ni ka jinglong ni ken ya ka bukum ka ni ka jinglong baka de ka jinglong ka batalat ka basuk ngi ka de banchu sakut haka jingle ran haka bangi ni la snow si ni la snow le ran ya ki pom bat ngin sakut no hangta Henry Simon Petras ulami shakmat ban shim ya ka jinkit kli na ka banta ya la ki jingle ula snoram shisha ya la ki pop bat ulai I shisha ya de kumba ulong bat ulai iru bakani ka jingle ka jong u kamde ka jinglong ka batlat Henry ka de ka jinglong ka baklan namar bola dan ya kata ka jingnot ka jong u ya ka ba un pediang ya la ki jong ki jing bakla bun sin ni mudur ba daga bangi buri ela ki jong ki jing bakla ba daga bangi tap et nyaw no yaki ni pin I shi ka perthai baka byang lot ki ni snow baka ta ka de jing shlur Henry ka ta ka de jing shlur ka batang nasla ka bangi shi ko ban pin I shi ka perthai ba byang Henry ka jing shlur ka ba shisha ka ba mudru ka jing klan ka ba shisha ka dai ha ka bangi ngi not ban mi shakmat ban snow ram shisha ela ki jong jing bakla ban pediang yaki ban ong yaki ta ki jing bakla ki bangi la le kumba ong Simon Petras ya ka baulai I shisha bat ula kala bamut shisha ban phai sha ujisu ban I kumno ba u ula mi sha khmat ban long shisha uta shakri jong trai bala ban pen kala pedet shisha ya ka perthai da ka jingelap ka jong u so wai pat usinran jong jisu ubala le ya ka ba mar persha ya Petras ude Judas pan ula sakut sa ka jingle ran hot ula snole ran bat ula snow si ya la ka jingle ya ka baula dino yo jisu bat ula le pen phai no itu gis bai rupa ya ka ba ula shim na kita ki parsi Henry ka ta ka jingle ka jong u ka ta ka jing snow si ka jong u ka shukut tang ka jing snole ran bat u khlem shim jing kit khle ya la ka jong ki jing bakla bat u kham tre hidu ban kala ka bamun bat kani ka jinglong ka jong u ka pen long u ya u ba unshu sakut sa hangta kat hadu bola shim ya ka rai ka ba kraw aka jing im ka jong u ya ka bola khat no ya la ka jong ka jing im bun sin mangiru ki breu la dangila ya ka linti ka jing im ka jangi nim kwa ban mi shakmat ban yo I bat ban pediang ni ta ki jing bakla ki jangi ni sakut sa ka jing le ran bat hoi wala dangim shim no ya la ka jong ka jing im pen ban man ka si ni long kum bangi shim ya la ka jong ka jing im da ka bangim tre
ya ka ban mi shakmat ban pediang ya ki jing bakla ki jongi ngi i yo junas ho oi blas ngole ran ba nu sakut hangta namar ka jing pelet jing mo chung u ka de tang halade bangalong u babakla bat uklamla ban mi shakmat ban panma bat u i ba ka ta ka jing panma lan ni ka jing pediang jong u ya ki jing telat ka de ka jing telat ka basisha umudo ka de ka jing telat la da u pediang ya la ki jong jing bakla kum ta aya ka step ngin stang man perkhat ka e ka jing klan bat ka e ka jing telat ka jing klan ka basisha ka de ka ta ka ba ni nang man shim jing get kle ya la ki jong bakla bat ni mi shakmat ya ka ba ni ngin pediang ya la de kum bangilong bat ngin let akmat jong jisu kum ba u petras ulet da ka ta ka jing slow sik thang ya la ki jing bakla da ka jing slow ram ban ong tu khelet no nanga na mga long ubriu ubapam ban i la de kumbangi long hangin skambo blay yo ban kur khu ngi lim ba jong jing pusan step akan si ba do nyarap ngi bengin ya ya kan ga lenti jong ga jing em da ka bangin nang ban yet ya la de ban ngi nang ban kala ba man kasni tungin net lang ho blay ha ki jing duai try jisu ni ango ye mekin ablay ba mekrani ni na ga step lingba Simon Petras ken try bala mi shakmat ban sloram shishaya lagi jong jing bakla ko try irap ini bangin dan ni kata do not ken atry jisu ban pediang ya lagi jong jing bakla ko try ban snow thu kamut kumno ken try ban tlat bat kamut kumno ken try ban nong ki baklan ban jisu ke jing klan ke shisha ka de ka bani ngi nang ban mi shakman ban pediang ko try jisu ya lagi jong jing bakla ban ngilak ban kala ka bamut man kasngin atry shimti ngi lumba jong ngasngi baro ko wekin atry ke bangin le ko try jisu ngin le na kabanta ka buram ka chome mabru ki jing bakla ki jing baro khat ken atrai na mangilong tang ki brio gen jisu bakodor ni aingo ba mes ngoy ni na maktang ba dan bor tam jong jisu ni dubai amen